ne em ki sia na ka kti ka jong phi? La khuid ne em ki sia na ka kti ka jong phi? Lada kam pat khuid ka sia na ka kti ka jong phi, kumba la ïalam da i Bah Donbok, ki kloi ba ngin ïa leit shong sha ki ïing jong kine ki arngut. Phi kloi ba ngin ïa leit? Baroh nangne phi kloi ba ngin ïa leit? Shisha, shisha. Khublei shibun, ngin sa ïa leit. Ngan pynkynmaw tang khyndiat. Nalor kine, nga trai ki la tam kumba 30,000 ngut ei ei. Ryngkat lem bad ngi kiba don hangne. Nga trai u paidbah u la kynmaw ïa ka jingpynsaw ka jong ngi mynha ka 13 tarik u Nohprah 2019. Ba ngi pyrshah ïa kaei? CAB. Ngi pyrshah ïa kaei? Ngi pyrshah ïa kaei? Ïa kine ki 30,000 ngut tam, ka jingkylli ka long ïa phi, hato phi dang kynmaw ne em ïa kata ka sngi? Phi dang kynmaw ne em ba phi law ki jaiñ pyrshah? Phi dang kynmaw ne em ba phi jah ki slipper? Phi dang kynmaw ne em phi la jot ki juti? Katba ka Agatha ka ong, "I extend my support to this bill." Hato kine ki 30,000 tam ki kyrshan lang mynta ïa kane ka bill, ryngkat lang bad ka Agatha? Lada ma phi ruh phi dang kyntait ïa kane ka bill, to wad kein kine ki sing ki jong phi arngut ki don shano? To wad kein kine ki sing ki jong phi ki don shano mynta? Phah ïa ki, phah ïa ki sha ka sur ka jong u paidbah. Ngim kwah shuh ïa kata ka sorkar ka jong ki high level. Ngim kwah shuh kata ka sorkar ka jong ki high level. Ka la pynklet ba ngi dei ki minorities. Ka la klet ba ngi dei ka jylla jong ki rit paid. Dei namar kata ban wanrah ruh sa ïa kata ka Uniform Civil Code. Uniform Civil Code. Lada phim pat lah ban tip kaei kata ka Uniform Civil Code, to sngewbha ban ïa pule bniah. Bad ruh ki don ki riew rangbah ban pynshai ïa kaei ka jingmut ka jong ka, nga ngeit kumba baroh na phi phi la tip kaei ka jingmut jong ka ILP. Balei ba ngi donkam ïa ka ILP hapoh ka jylla ka jong ngi? Phi la ïohi ki kam ki jam ki jong ngi, phi la ïohi ki khun ki kti ki jong ngi ki jat pathai. Ka ruh phi la ïohi ïa ka ïoh kam ka ïoh jam ka jong ngi. Lada kane hi ka juh ka sorkar high level ka nang ïoh ban synshar ïa ngi, nga ngeit baroh na ngi, ïoh lehse dang mynne mynstep i para jong nga i wei i ong ba kan sa poi haba ka por ba ngi ud ba ngi thngan, wat tang ka um ba ngin dih ruh ïoh ba ngim ïoh shuh. Lada sa shisien kum kane ka jait sorkar ka ban wan ha ngi, ka daw balei ba ngam donkam shuh ban batai bniah, nga ngeit phi la ïohi ïa ka 5 snem jong ka sorkar MDA. Te namar kata ka jingpynkynmaw biang sha phi, kito ki hajar ngut kiba la pynjot ïa u sing, phi ruh phi dei ki sing jong ki phew hajar ngut kiba mih na Mawshynrut bad na Mawthadraishan. Hato phi dei ne em kita ki sing pynlongwir ïa ka jaitbynriew? Phi dei ne em kita ki sing ba pynlongwir naduh mynnin ka sngi bad haduh kane ka kynta kaba mynta ngi ïeng hangne? Lada phi dang dei shisha kita ki sing jong ka jaitbynriew Democrat, sngewbha ban ïa mih bad leit kren ïa kito ki sing ki jong phi, bad ba kin wan kum kita ki sing jong ka Bri U Hynñiewtrep, khnang ba ngin ïa long lang kawei ka jaitbynriew. Bad ngim pher lada ka long kaba kumno kumno ruh, lada ha ka political party kaba phi don, namar ngi la bun than ki political parties. Kam pher la phi don ha ka kyrteng kaba kumno kumno ruh, hynrei phi dei pat kita ki party jong ka seng riewlum. Phi dei ban pyrkhat ka mut ei u seng riewlum. Dei ma ngi ba thung ïa ka sorkar, bad lyngba jong ngi ruh ka long ka sorkar. Hato kam dei ïa ngi ruh ban pynkhyllem ïa ka sorkar? Lada ka dei ïa ngi, ma ngi hi ban pynkhyllem bad ma ngi hi ruh ngin thung long kiba ïaineh bad tylli lang kawei. Kynmaw ïa kata, bad ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga tang da kane ka jingpynkynmaw ban ong, to ri sumar ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym ba ngin shah kjat ha kita ki political parties kiba klet ba ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia bad Garo ka dei kata ka jylla kaba la tip ïa ngi, ïa ka dei ka jylla jong ki rit paid. Haduh mynta ngam ïohi uwei ruh uta u legislative uba rung shapoh assembly ba un kynmaw ba ngi dei ka jaitbynriew ba rit paid. Tang ba da haba ki la ïoh rung sha kane ka assembly, ki la klet ïa katei ka district council. Ki la klet ïa ka district council. Ba dei katei kaba kdup ïa ngi, ba dei katei kaba kdup ïa ngi ba ngi dei kita ki rit paid. Ki la klet. Shna ki bill napoh district council. Hap leit ngoh leit dem ïa ki legislator. Hap leit ngoh Legislative Assembly. Man na ka por sha ka por hap ban leit nguh namar balei ki bill ym lah ban pynlong aiñ, ym lah ban pynkup bor ïa kata ka jylla ka jong ngi kum ki rit paid. Namar